Amen. Oi. Jal me, leh thong mutdur. Mutdur kumno lei? Mutdur kumne te me. To. Ym dei re me kumto. Mutdur te me. Shu buh mynta te me. Ha ka jaka ba rkhie. Ngi ïam. Oh, to jal, jal. To, to, jal, jal lei. Wei, ar, lai. Balei pat me ïam? Nga la ïoh samla na kawei te me. Ah, bes, bes me, bes. Bes me te. Nga ïoh da kaba bhabriew te me, bhabriew palat te. Sah shano lei, sah shano? Sah shano? Shano tu tu shnong, ngam kynmaw shuh re te me. La kloi da ïalang, ba tip ha ka shnong. Ta kein. Ka bhabriew te me, me tip em ka rngiew jong ka don 6 phut te me. Suk te me lashai da tep ruh 6 phut me. Me tip baroh baroh ki kwah ïa ka te me tang ba kim ïoh re ïoh tang nga. Ïoh tang nga marwei. Te shu buh te me, da rkhie pat de, ha ka por ba ïam te me. Lei lei. Pushpa. Ka la pan ïalait te me. Ka samla nga. Oh no. Oh, kumta mo. Ka pan ïalait mynne. Mynne, mynne. Jong nga pat mynnin me pan ïalait. Mynnin. Kong hana. Nga la ïoh da ba 600. Ngam treh re phi baduk. Nga la shu pang, shu pang mynsiem nga. Shu pang mynsiem. Nga la pait dunu. Nga la pait dunu. Dunu mynsiem, dunu tar, dunu klub snam. Best ong. Best. To shu mutdur ma. Lada kynthei kin long jinglong shynrang, shynrang long jinglong kynthei. Kan long kumno? Oh, sha ong best ong kata. To shu buh, mama. To, nyngkong ki kam. To shu mutdur ki kam to. Oh no! Ai pa! Wan ra tu ka jus ne na. Ya, mana pat? Kloi. To kmie ap. Oh no! Ni to kmie ka kwah jus. Ni jus rum dan tang sha saw. Ni. Ni theh la ka theh, ym don jingjar sha hi re. Hi ka la ka. Hei! La biang kato, wala ang son than. Wan ra la tar ko nga. Ap ni, shu bishni be beles on nga. Askuñ. Te shu buh, te kata, ki kam la dep tu lei. Te shu buh mynta da shah pah, te me da shah pah sha lynti syngkien. Kumno shah pah ni tharai. Bah kynthei shynrang me. Te mut dei ka mo. Hi, handsome. Shaei phi mar ïalait kumne? Shatei, kham kam kham jam. Kai pa ma pa ksaw. Kynjing hama. Shatei ni. Kata lei dang biang, to shu mutdur, leit pynjih lei te me. Me, me, sis, sis, lali, sis, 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 pyrkhat, sis, sis. Me pyrkhat sis, sis, sis. Pra shynrang li. Makan apa me? Sis, me pyrkhat, me nang ino ya no eh. Sis, kai, kai eh. Sis, me.